Shubor nakashlem jong unong san Hima. Kakam san Hima sima hakajala kajukala nakapor shakapor hashua bandon kanu ke election hak belala ban sakhi kajinya rungyami Nongïalam bat kinongmi khmat nakawai ka party shakawai pan yakni ngila ban sakhi lingba ka durki ha Instagram account jong president ka Voice of the People Party uba adan malabasayamot hak bala yu laingut Nongïalam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hapo ka office kam ka VVP ka badan halait kor kenton uman Haga jingtho balapau uba adan ula tho halor ketika durki baki laingut kibalai kendo yu ki Kynthup uba Rocky A Marwen u president ka Radbah District Congress Committee but president ka Umsning Block Congress Committee nangta uba George C Sun u secretary ka East Khasi Hills District Congress Committee but president ka Mauplang Block Congress Committee uba Nathaniel o Remai president ka Soyong Block Congress Committee Uba adan ulak dauru baga jingalang kedong ke basai sobha hak ba ulayo ban batai khambanya i gajingmut bat gajing temu ke parti ulapen pauru gajing kemen bantip nakini laingut ba ki babon ki samla ki ba khusla ya kalawe jong gajela kilas dang ban phai sha ka VP kum ka we nakilat bat gajing kemen thamai nak benta kalawe jong gajela